ai kubli lang ye pi baro ki parlok parjor bat ki baju sko tenat ru ya ga jing play video junga bat kham tam ye pi ki ba la ju support ki baju subscribe bat ki baju like ru ya ki video ka banga ju like na kapor bat nga karpat ru na kaliang jong pi ki bom pat subscribe ki bom pat like bat ki bom pat share nga karpat pi ba pin subscribe no pin share no pin like no kham tam habdi bat ka di notice ka ba kham kung san bat ka ba ngampat ju le menu ru te ka ne notice ka ba wan na ka wala khat balloon sport club bat ngan pule habdi bat ka ni kumba kalong mi khot sko bhai pi sha ka invitation football tournament arjar fundreu ka banlong ka arpo sautrik bat arp santrik u april arjar fundreu ka batang arsengi bat ka khusnam kan long kumne u ba job ban kong un yo nyu pojar bat u ba job baar bawan baar un yo lai po hajar tingkah bat ka bai rung na bai entar kan long henreu hajar tingkah bat ka basku tenat ju hang niru na kaliang jong pi ki ru e football bat kum ju ru ki ba ru e jaka lokidro te ka walket plun sport club ka di kasin menengkong ka ba pinle ye ka ni mentan bat ka pat ju le menu ru bat ka di dang sedang ha ka ni te kalau kidro kan long hikum ni te ba ka bai tiket kan long taksis pa tingka ka wei ka ken bat uba job berengkong unyo his pojar pat uba job ar unyo san hajar hakani kasngi ban kirul kawal ket plun sport club kan pulih ket kumba galong karul wal ket plun sport club baro ki besi menta gidai ban ko ngu ika club nang penyan baro ki tim ki besi menta gidai ban penbiang ji ki tiari lakai kum kabol kabon bat ke jersey ya gani on pelakai on penyai daga knock out system kabatang arsngi tandi ka arpsan parafundreu torik april arjar fundreu kitim ki besim benta kidai ben penbiang ya kilis priar berkitim kidai bandon kendai ngut siliang bat saw ngut kidai ke substitute player ki player kimbit ban mi na kawai ka tim siya kawai par line na ka tim ka ba kila kain kong bat ladang isyam bat kim pedang ya kane ka jing maham on rai pendrem si sendon on pria ya ki tim tang khat reu tuli ki player bas makayat bat ki babu ai sya bat ya lakai si sendon lani ki bab pen mi jing kulmar hapo madan on be sisndon ban lada ka klub jong ki ka ajing kersian kunta on rai pendrem sisndon yaw referee bat assistant referee on jet hi daga klub no penyaj henry lada ka jingela kai henry lada ka jingela kai referee bat assistant referee udon ka bor bakle do ban rai pendrem ne ban pengkesan ya ka rai referee hamadan kalong ka bakon sya ban protes ya ke madan referee assistant referee ki tim ki basim benta kimla ban ai kes persya ya ke klub no penyan karai jongka kebakut kalong hapo jongka kelom ki tim lada ki tim lada ki dron on ai direct dakat trebikar sangut siliang lada ya drone on ai kawai hadin pat khadu kenting bisa kinu ki tim ki ba poi syakhamat kin subha ban ko ngo ya ke jing penya jong ka klub pat ka khos nam baro hi kanlong silak tingkah bat kanai ka jing la kai kendai hamalan football wa lakyat bat kinu ki bukwa ban simbenta kila ban phone ha kini numbar ki bala abu harum so tenat sibun ngakar men ba phila syai bat tarphim bat syai baru phila ban pulihi kumni kumba kalong te phila ban share ban like ban subscribe ya ka video jangan aku beli sibun
yawan sya kawal khet pelun sport club tournament arjar arpohen reo bat la phisem ba duna haklan pulih nomor gedak berit ba ngam yo ibha te sobhaban ma binga bat phila ban puri khambha shu hidam phiro isibun kuble phi